Kublai pi baro akan ke video ke bamanta ka singi ngan hikai pi kumno ban install software how pendrive. Kani ke video ka long kerpang na ka banta jong kitu ki bom pat tip lane ki bom pat lab ya ka rukom ban install software how pendrive. Lada ngapli yu new pendrive pin session bahang ni don tang wave folder ba kerteng files. Bat menta lada nge install software how new pendrive pin salab ba en sadon sa uai pada ujai folder uba sami hadin bangala deban pendep ya ka installation. Lada pipli ya kanu ka application file hadin ba pi right click pila ban click open lane ban run as administrator. Ya kata pila ban jit kawai na pring joki bat sa click run lane install. Ka rukom install ki software kalong haki rukom le setting ya ki hi te kanom long hi ka ju ya baro software henry ka balong pai ba hi ka de ka banangkong kane bapin jit ya ka ktien ha ka ktien ayu piko ban install ya ka to software te pijit ban sa ai okay nang ta sa beteng sa ki pada ki bade ban beteng hang ni jit ka english namar ngimnang ki jai ktien ka pharing kalong hakmat yagi tengi sim ya ka nang ta pihak ban accept ya ka agreement lani bapin pediang ya kata ka jingete kular bat kan ka company jong ka software but pi puli ya kitu jing tho boro jong ka agreement kan jin dalabha henry ha kan ka video nga skip nang ta de kan ka bentah ni ka long ka bakongsan bapin browse pin jit ya ka destination jong ka tu ka bapin sa install. Nga ha banjit ya pendrive te piru pia banjit pendrive bapin install ya ka software lada pi bakla banjit ya ka destination jong ka file bapin sa install kata ka bade pendrive kan sal sim by default bakan sa install how haka drive C te hangni kan pen EP ba ni pendrive bangala jit hang ni bangala ya ka installation de uni hang ni hi bangala pen EP ya ka reference ka jing nujor hapreng jong kini artli kani ka pop up screen bat katai ka background kadai ka drive G kadai jong pendrive hakani ka PC ke jonga na ka banta ka jong pi kandai de ki we ki jan ti pila ban click next na pedeng jong kini lightly pila ban jit kawai ne kini kala ban long kani ka banangkong na ka banta ka personal use lani pila ban jit ya kani ka baar ka badai na ka banta jong ki school lani ki institute ki jaka pule lani ki jaka ajing hikai pat pila ban jit ru ya kani ka custom ya kino ki benta ki bapikwa ban select ban install ane yakino ki bapikwa ban ubeng ha por bapi install ya ka file wa what's ngoi ai namar nganda jirho te ka thut kar kom kran khandian re compare lajar kata namar kani ka video ka long ka jing hikai na ka benta ka jong pi tekat bang idang install ya kani ka file pd ban bu jing mot ka wai ba pendrive uba pi pendon kam umdei ban duna ya ka sau GB hoi lada pi pendon kam pendrive ba RGB kan kit hi henrei nganom tharai ba hakajing im jong pi ba man la ka sngi pentrai kam do pendrive uba duna GB namar tangki dur kala ba me ka space lada pi tap segi jing ruai seki file ki lei kala shim shushu ka space te pendon kam ya pendrive la kumno sau GB shaneng but ya kan ni ka rukom ngon pi pinom la ban le baro ki ja installation how pendrive nomar kan sakhia tila da pi ko ban click ikini baro bakan run ben hadin ba pila da ban install pila ban le kata hanrei ngan weng ikini baro nganom don kam hakani ka clip mat ka ba menta balada nga ya chaka ni ka lada nga play pendrive komot banong lada pi page ang ni pinsyam ba la don u folder bakarteng typing master bakini ki file baro ki don hang ni hak kejat khendiat
hani harum kamun banong pinyo iya kene ka application file lada piran ya kene kan supply ka typing master pro henry lada pi kwa ban yai be ka desktop nomor la de sna shortcut mane ti pila ban pli ya kene ka application hangni ka shortcut file jong ka to ka application ti lada piran ya kene kan supply ka typing master pro kani hangni mat mantangan khang no ikani tiban install ikani kalong hakatu rukom ka bangala pun EP bat ban run pade men pli ka pila ban pli na ka shortcut lani na ka to ka jaka ka bakadan tara pimpat nyo ka pila ban send shortcut shaka desktop pin sayo ya ka to file ban penon kam hakapor ka ba pinon kam kerki lani bakan kulai ka kam ka jam ka pitrai mentangan weng yunu pendrive ngan eject kabumut bangan nompen yeso bat ka CPU balada nga wengi ya uni pendrive ngan ong ipila danga run ya ketuka program kanom la ban pli namar ba kitu ki file kiba long katenrai jong ketuka file kaba kan saran ban pentrekam kimdon haka CPU kamla ban shim ya gitu baro tekan ai ka error message ada ngapli hang ni kaong ba kitu ki file baru ki bakadon kam laban shim hakani kapor but yano kan pentrekam yakani kade kejingkli bakrau namar ba open drive ngla da banweng naka CPU te hakani ka video ka banga pen EP ngala weng you to open drive bang install mane te kane ka message ka ba bamla ban run ka one kumni haka screen dengan khang no yakani but mentangan tab yo open drive haka CPU andang la de ban tab pinsa yo I da lada ngapli ka to ka application file kan saran te omdei banga thok EP nga tab yo ni open drive ang ni open drive HP balada ngaran bang kani ka file nang ni naka desktop kani ka shortcut file kan sa pli ka typing master pro ti paralog akarmen mapi tanat gani ka video wat let ban like man ka shaningi mat kham ta mapin subscribe kublishibun